Yeroi try. Eroi try. Yeroi try. Yeroi try. Đó này gì thập tí số try. Thì mình ta kasi ngan ai chỉ cái sẽ thằng usatan pulong thu nong to te hanrai ujisu jongi pan uday uba wan man ai cái jing im ka badak kerhai thì cái kerteng ka bamut ngan ai ben ujisu uwan ban ai cái jing im ka badak kerhai amen te shua bing ne ya chakak ting ka jong uplay tung ne let lang bangin ya duwai ba uplay ni wan pensle ya nga ba ha ka jong ko por un yo an pensle ya pilang baro ba leng ba ka ni ka kubor ka bangan yo an kren ha ka ni ka si ka no jing ko ku yang ilang baro amen te to ini let ba ya duwai ablay be e chunga wan man ai go ime na ma melong ble ba ha ken ko pa be e chunga ai go na mar ka tin ka ba khoi ka jome ka bangi ya yo atrai kana na ko ka por shi ka por atrai kana ablay be e chunga ngim cham la man thai atrai kana na do man step atrai kana la shakri be ba hadu kaniga kalamat ka ba man ta atrai kana leng jong kaniga miet atrai kana ngim cham man thai man shakri me ken ko pa be e chunga ba ya yo e ka tin ka ba khoi ka jome kom ta nga alot ka burom shame ken ko pa be e chunga me da kur kuno inga daga jing kur ko blay ka jome ban slet yang abang lawan krane ka tin ka ba khoi ka jome da ka bor ka jome atrai ka ba ka tin ka jome kana mi thali hen kan mi reng ka ban ka bor ban blai ban khia ban kur khu atrai ka ba ngara kur khu gi khu ki jome kin yo e ka do no ka bala pli atrai ka ba kana long atrai ka kom ka khndo ka ba sbo atrai ka habangan bet yo sumbai na ka tin ka ba khoi ka jome ken mi ki so atrai ka ki ba om dang ki ba lai phau la ni ki ba real phau harenga krane ka ba shispa na ka ba shispa atrai ka kin long ki ba lang kur khu no bat kin long ki sun ran ki jome kin long ki akhir ki jome atrai ka ha ya ba biang atrai na man panen ka mi ki khu ki jome baro ki badan hang ni na do ki ni ki ba retam hado ki ni ki ba santam atrai ka boting hai tik sang ti ka khoi ka jome trai be e chunga shimti ka por baro brang sa boting sang ti ka khoi ka jome sngo pa ka jing duai ka shakri ka jome yo ame ka puram pan kertan ka khoi ka jome jesu pada nazareth hallelujah amen but amen to ni ro try Eroi try. Eroi try. Eroi try. amen ti pila ba de pet lang bat nga no yo anes kala nong ka ba shipau Kira ka de khat ka ba shipau yo anes kala nong ka ba shipau ka de khat ka ba shipau ka tin ka jo ublay ka ong kum ni unong to wan han rei tang ba un yo banto uni unong to haba ka tin ka jo ublay ka ong unong to wan han rei tang ba un yo banto ka ba mut uni unong to uday usoy tan amen ni de ban kit mau bha ya kan ni ba usoy tan uday unong to amen uwan banto ya ka jingsuk ya ka jingkman na ki long yen ki long sam ki jongi uwan banto ya ka jingkwat ka jingkhia utoru ya ka spa ka pau na mar sin ba gila pang gila hitam ulat to ya ka spa ka pau landi la da pang hitam ru kamut kadan ka jinglot pot ka jinglot ksan maka kti ka jong play ko penchu ka mai taman thap ha ka pla ka ba pe amen namar kata ngis ngau tho ba usetan ulong unong to uba juwan man to no e ga jing sok ya ka jing kman ya ka jing kwat ya ka jing khia ka jongi kata ka ka kam jong usetan te ka e ka ba pi dei ban le ba pin lat na ka ba usetan un yo ban wan to e kita ki e baro khoi ki ba don ha ka yeng ka sam ka jong pia man la da menta let's say one unong to hakane ka ye ka jopi haba one unong to hakane ka ye ka jopi la ga ma ro phi yo thia lot don we ba yo sngo ba one uta unong to ka ba mo da ka ba su unong to ula ban ra lot i jing don jing em jopi pa ro khoi ki baran ha ko jo ka ni ka ye amen hadra la don tang we ru uba pet ka ba mo tau unong to unong yo ban to na ma ba don uba dang pet ayo ban kersiu lot ya barok hot bat lane la phone cheki parlok bat kumta tar ba unom tu unom yo ban wan man tu amen namar kata pihak ban don ye ki mat ki ba kin jaman sim ki ba pila ban pet ban yo i ba unom tu up thap ya ka jing im ka jongi amen unom tu up thap ban wan man tu ka jing kwat ka jing khia ka jing sok ka jing kmen te kita ki ba pet kita kita ken ki balle ya kamon ka jong uble amen ada dan tang uwe ru ha ka dikay yen ubatip yo try
kemud pila kang no ik jing kang bo setan la ban rung sha yeng kasem ka jong pi amen nganong ye pi ba i pop i baret labiang bat ni jing kang yo setan nama kibriu kitip ma bo setan ude unong to kitip bau to ik jing sok kitip bau to ik jing men kitip bau to ik jing ko jing khia hanre wat haba kitip ru kim wat pat kilat kilenti kum nuangan le bangan lat no niu paman hanre ka ei ka bang akwa ban hikai ye pi ngan ong ye pi ba kyar na kanu ka pop wat nom le wat ipop ibaret labiang ban pli jing khang yo setan ama teng gibriu ki ong ngenya kyar tang lat ban klim ban to lani ban penyak briu ai pop baret te om lele harengan ong ye pi pop baret labiang ban pli jing khang yo setan bat labiang ru go un penjot ye pi namar kata ngaju hikai barabor ba pop baret pi hap ban kian haka jikisha nim dei ban shep teng yo setan namar setan ude bala da ram na do menu amen setan nado ar hajar snack menchua jisu wala de job halor ka dei na ba setan ulong ubam don bor hanre udon tangka boit ban le kom no ban pen shoi ban ong kem hele di da kia ke ai patim bet ya ko to ka brio ka ban tim ya pa ban ong thau to bet ya ka do let's say pi ba de do thau to bet ki to gi ka do la ne ka nu ka jing thau namar ba pa bam yo nong khandian te la da pham thau to pan yo nong kum no da ka ba pha thau to kamot la ban yo prophet amen kamu setan uan pen shoi da kum kita te la da pi don pat ye ka tien ka jo bleng balai nga ju ong ye pi bara bor puli ba hai ka tien ka jo bleng nang ba pin lat na ka ban le pop amen nama haba pi pule ka teng ka jong play wa ngai si ka tara jot ka ba syukur ka mot kandan ka jing ta happy rada pilong kita gibriu ki ba puli ya ka bible bat ka ba pile amu te ka mot pin job no te de ta ka daw nga ju hikai barapor ban ong puli bhai ka teng ka jong play ki don ki breu ka to ka ne ki ba ben nga ki ong nga ba pi te pila shu puli bible shibon hanre nga te nga puli bet chi de khot chi ta yo hanre pi tip itai breu ba ong nga puli chi de khot chi ta yo menta ila ha ka pop ka shir khai bat ka ba e ya i be in yen pat de stang ra ka bor jong play bala ban penyen hanre ka ta ka nong duai ha bala duai ye itai breu ka ong ba ini breu inom la shu ban im dalale ru e no balai ite i baju ai ka teng ka jong play kum ba manga nga ai hanre la le ka pop ka ba shir khai wa ba itip na ma balai duna pala dan puli ka teng ka jong play kidan ki ba phone nga ki ong balai ko reality kini ki bala long pastor la long temen basan kirang hab ha ka pop klim gumno kat kini ru ngoong namar baki puli duna palat e ka teng ka jong play bat ada ki puli bon ru dei baki mle usetan upatip lo dia ka bible hanre ule persya amen namar kata haba pi puli ka teng ka jong play pi haban le ru namar ngi kan mau yo jisu jongi haba ula sha jingen sau po met usetan ula wan penshoy hanre ula kren be da ka teng ka jong play baru jisu ula job yo setan da ka teng namar kani ka teng ka ko ania tho ye pi kani ka teng ka white lam ka ba ariang serti amen ka teng ka jong play ka white lam pat ka jing im jong nga jong pi ko ki kristan ni yat ha ka thma baro ar pso kan ta amen ka jing penshoy ka yat ha pedeng jongi te la da pi hiar sha ka thma la da pi klam ra ya ka wat te kum no pin job pi la rem lu pa amen namar kata ka teng ka jong play ka di ban don ha ka jing im ka jong pi namar ka teng ka jong play ka dai ka white lam ka ba arliang sarti ka ba pin la ban job ik jing tun jo ki ba ponjan namar kata ba pin light ban sha prong how do setan ya ka jing im ka jong pi ka ba mot pi ha ban dap da ka teng ka jong play namar kata barapor na do bangalawan man rung ka ka ye ka jong pi ha ju crunchy bet ba pi ban play bhai ka teng ka jong play te ngam te kali men shin te yong khlam kali te men tangan kali biang te na do ka to ka si ka ba ong ye pi ban ya puli ba gol man ka be ha do pi puli ba gol man ka be baro fa na don nem na pedeng jo pi ki ba khlam puli ya ro itrai ai ngu itrai baro pi ya puli don em ba puli de na ta ka daw ba utrai uyai ong shi yai ong hitep karen ku wai da jama kana ka ai ru ka bu baja sha te pi khlam bam jana bam te ya ka ja pi la ban bam te ya ka ba bul kan no tam pi ha ban pen klanyo men si ma khoi ba don po jong pi la da pi don por ban bam ja pi ha ban don por ban puli ti ka jong play
banga ngale chiyeng breu ngale chiyeng yak breu ne ngale chiyeng yak khok ne shay happening ka jingbon kam han re khlap puli bible te khlam lo wan chu ai daw da kum no namar ble la da phip puli ka ting ka chong ble pin sa job pin sa sha job hau setan ka jingpang ka laban tor shapi ka jingdok ka jingkurdo ka laban tor ka jingapat ka jingaprabat kum ta tar ba philap ple jing khang yu setan lada ka jing ka jong play kam dan ha ka jing im ka jong phi usai ta usuk bahawan penjot ya ka long yeng ka long sem ka jong phi man lada ka jing ka jong play kam shela ong ba usai tang ude tang nong to han re ka ong ru kum no ka ong ru ba un yo penyap kamut ong tang ba wan man to utmur ban penyap sendan bat bon yo penjot de ong tang ba penyap udah ku am penjot sendan ya ka long yeng ka jong phi ulah ya penjot ye wen penjot ya baru kai kata ka de ka kam jong usai ta na man han rei nga ong ye phito ye kendet ben riu no namar mentala lakat no syo ngalawan hang ni lak ham slam hinga namar ado badang si khai sesel dai te ngalayai wan ha ka diga ye ko jopi bangalayai kren barabor ba pule ka cing ka jong play ban ki ba bon ki ba pharu wa yang ngaru ngaju ong bai pule ka cing ka jong play ha ba ki yai phone ye nga ha bang kali phila pule ba Hyong em. Tendai namar kata kata nga hapan ni ai ban chi ai ban to pule ka ting ka jong play namar ka white lam ba ka jing em jongi ki kristan ni ya ha ka thma ka ba ar pso kan ta ka jing pen shai. Ka one bet ka tur bet changi hara dangi long ki ba pule ba ha ka jo ka por ni le ka mot in job te u setan ba pin nam play jing khang sha ka jing em ka jong phe man. Pitep ka ling ha ba ka per ha po ka ka ba mot kaper bet harela dadon ijik petleu ibaret bah labiang ban ngam ni ko kaling aman ta chu petleu kaling khendiat ne kamu kalangam kamu mut ka jingem jungi ki kristan tang ipop ibaret beret labiang man penjot ya ka jingem ka jongi namar kata phiaban kuli ka ting ka jong play phiaban leru bat penjot ya ki jing tunju ki babun chat aman kata ka de ka jing shisha bat shusho ka ting ka jong play ko ongkum no ko nga ngalawan makin yo ka jingem bat makin yo kerhaya karu kamu man uji suban umat om tabau ai ka jingem le namar ulawan ban syayam halo ka ding na ban penim yangi na ki pop ki jongi amen hanre om le tang ba wan ban ai ka jingem wan ban ai ru ka jingem badap kerhai ha ba ka jingem ka badap kerhai kamu ko ka jingem ka badap kerhai kabutพี่โยกจริงก้อยกจริงแค่กจริงสุกจริงแมนบัดพี่โยรู้กับสปะกับพูนามาอุบเลยจงีอุลองบริวสปะตะกี้คนกี่จงอุรุกี่เดบันลองกี่บริวสปะแมนหันเรกตายินยา step by step ผมได้มาสินชักริวทรายบางทีเลยริวสปะหนองี้ฮับอันยาชัวนับประเด็นกจริงตันจุนับประเด็นกจริงดุกจริงกุดูรู้หันเรกันป่วยกับปอดบางยินลองkitaบันตักกระไห้บางยินลองkitaกินน้องไอเกลียงแมนจะกักจีนกจงอุบเลยเขาเอาบาวุจิสุวันมันไอ้จริงยังบัดปลายกินร้อนกับตัวกับนี่กินเปรี้ยวกินแบบประคัดบักลาพี่วันน้ำประคัดเนี่ยก็แต่น้ำมันพี่ประคัดพี่น้ำโยดอะไรเลยรู้เองกินร้อนกินแบบองคุมเนี่ยบากจิงสุกตันลองฮับเป็นเองฮับประเทศฮีเตมีฮับฮีบันเนี่ยจินจ่าฮันเรวันน้ำองคุมแต่น้ำมันกับจิงก็จงเบลก็องดอนกับบอลเขาทะเลแล้วแต่พี่องเนี่ยจินจ่าเนี่ยฮับประเทศพี่เนี่ยจินจ่าเป็นมันเลยอุบเลยอุพายอุจิสูชะกันกับปรไทยอมได้ตั้งแต่วันไอ้กับจิงเอ็มยังงี้ฮันเรบันไอ้กับจิงเอ็มกับบัดกระไห้ก็มันอุปวาบันไอ้ยังงี้กับบันเองมาดูนังนี่นะคุณเดาไหมอุปวาบันไอ้กับจิงสุกกับจิงกับแมนฮันเรบันเลยปัดติ้งยิมย่อบันเลยยิมชิมละย่อเองกับจิงสุกบันเลยยิมชิมละย่อเองกับจิงมันบันเลยยิมย่อเองกับจิงเอ็มกับบัดกระไห้ครับองจิงเอ็มบัดกระไห้กับมัน complete บัดเม็ดบันมันซิมบัดจิงเอ็มไหมกระดาวกับลงกุมนี้ba haba ublei ula ayu jisu chaka jingem ka jongi omdei bangingi pan hari ka bible ka ya tho ba ublei ula ayu khon bala khamar wai changi na ba ublei ula e kata ya ka parthai ba ula it no ya lau jong khon bala khamar wai ba eu ba ngai ha u on jot chu khamar mot ublei u I give yangi da u jisu amen te khamar mot ba ka bible ka ya tho ba u jisu ulong ukten kamu mau ngiyo yang jisu nang no, dah ka bangi kuliah ka cint jong play, ni teblot cepang jisu bangi yo yang jisu haka jingem ka jongi, tela dangim kuliah ka cint jong play, bak dangim sumaru ka cint jong play, kabut kalong komentang na example, kalau mentah
ngawan hang ni ngai kan no ko gift ngai ya ngai ka gift te da bang ai ka gift da ngawan ha ko wi ka tayo ngai i bi brat chatai sha plau te ka tu ka gift ka bang ai te nga pangas ngau si ki ngau ni nga pentien na ko sep ka jonga da ka chin ka ben ngai ka gift hare i klem sumari ka gift i brat chatai sha ba te na do mentangan no pentien chu ka e ru amen te ka long kum ta hi ken ha ka jing em jongi ki kon kristan bon ba ki kristan ha ba ki long kristan ki pa na ugle ai nga kata hamre bon sin kim la te ban yo lot ya ki jing don kam ki joki ugle jongi na ba ulong ba ha wan ha ba ngim pen sngo ba ha yo ugle te hamre udang ai ki jing don kam ki jongi hamre complete onnam ai dalele ru em amen bale umai na marba ya ka gift te ka ba ulaan ka ba lo ujisu jongi ngim shemla sumarte namar kata ngaku aban hikai ye phi dei ban sumar bhai ka tin ka jong play man ka me pule ka man ka step pule ka bada pusan ka bada ko u ka bad habanga yai hikai na ko ka por sha ko ka por ka e ka ba phi don kam ban le phi haban practice borosh te yo ayu ngayo aji hikai man ta ka te yo tadi hang taken ba phi sumar ya kata gift ka ba ublay ula aisha phi ka balong ka tin ka jong ublay ka balang ujisu jongi ban haba phi pani ki jing dan kam ki jong phi yo ken ya kata ka jing kar hai ha ka jing em ka jong phi amen namar kata ki jing pan jongi khun kristan bon sien kim shimla kiu hak mat jong ublay ka e ka daw trai ka long ba kim shimla sumari ka tin ka jong ublay namar kata kim shimla sumari ujisu uba ublay ula ai gift shaka jingim ka jongi te tang ya ka ba ai ru ni klam man sumar te ka ba hipan kumno ula ban ai man namar kata la da pilong ki ba ko ngo e ki jingman ki jongi ublay un sio ban un juba ala pis ngo tho ba pila le e ka man ka jong blay ban pila pan no blay ban phim yo la da pipan hi kat ba kum ka man ka jong blay sa ba dei ba ublay udang tenju ye pi udang pen up ye pi bat phim pat yo telada pi klem le ya ka man ka jong le pat hidei na ka daw ba phim le ya ka man ka jong le namar kata pi klem yo la ne pi pan bom dei namar kata phim la ban yo namar kata la pi kwa e ka jing em ka ba tap kar hai pi don kam ba phim le ya ka tin ka jong le kumbang ala ju hi kai na ka we ka por sha ka we ka por kan ma porosh te yo pi den pentrai kam ya kata ka e ka bangala yai hi kai ya phi na ko we ka por sha ko we ka por tinga ko alan kali jing kali khndiat mer shi te yo ka e ka banga hi kai ya phi ka e ka banga hi kai ya phi ka e ka ba phi dei ban le nang ba phin dep dep la da phi kan mau ka ba mod ba o phi la la ban pentrai kam boro shi te yo na la phi kan mau ka ba mod phi khlam ya pentrai kam ra phi la shu ya snap ka to ka siu trai ka ba machine te yo ka la phet la le la ka le phi khlam bu record e ka ta ha ka don ko jo phi nga hi kai yu man siu trai dan ki ba kan mau na pdeng jo phi oh baro khai dan ba kan mau phi hap ban kan mau nga hi kai ayu hey naron batay ta batay kat bas ngau tho ka e ka ba nga hi kai man siu trai ngahi kai man siu trai ba phi hap ban long ki ba yama bat ru ban long ki ba ma na bala da phimla ban ma bi ki wei kha ba mot kam man toy la da phi duwai ma kana ru ga jing duwai ka jopi ga le chano sha uksu amen na mar kata phi hap ban kan mau man ta ba singi ngahi kai ayu ngahi kai ba usetan ulong unong to ba wan to e ga jing ka jing kya ka jing suk ka jing men te la da phim long ki ba pet ngor untuk lot na dong sedong kat badan hayin hasem jo pi badi pop bad labiang ban penjot ye pi badai kan ka tin ka jong play ka bala ba pin job na marba uji su jogi ula job ye ka jing pen shoy de dakak tin ka jong play na mar kata la pi kwa ban long ki nong job ka e ka ba pi don kam ban le pi hapan puli ka tin ka jong play na mar ka tin ka jong play kan long ka atiar na mar ngi ko ki kristan ni yang ha ka madan ma ka ba setan up bet nyanyi lando un pun shoy yangi de jing pun shoy ki ba bon jay amen denge pi yo jing kur khu i jing kai balang ko te to ble yo ban kur khu yangi lang baro to ngi ne le la ha jing duai ha ble be e junga wan man ai ngu i ble pa ju ba ha neng na mar ben long u ble ba pha ben ko pa be e junga oh hallelujah